da ka operation sendur hertma ke India ya ka Pakistan syasiat penhap ka fighter jet JF-17 jong ka Pakistan kabal ai sobha da ka ri China ha mizai ke India akash mizai hakane ka jing ya kan at ka bajur ha pedang ke India bat Pakistan layatu baka wei ka ling sunya pom ka JF-17 jong ka Pakistan kabala syap penhap hakisipai India hapo akonor jong ka Jammu and Kashmir kane ka dei ka jing khandra sipai barok ka wei hapo ka operation sendur kabala sedang da ke India kum ka jubab halor ka jing syat thambor hakilano dangsyan ha Pahalgam kabala sim yaki arpun ringut ki muslim riu haka operation sendur ki sipai India ki la thambor yaki hinyo teli ki ketem lano ha Pakistan bat ha Pakistan aku pa Jammu and Kashmir kabalawan ra ka jing kan at ka bajur hasilan ter ki kaput ki jing thambor bat dikena ki la yo ya ka jing menjur pajba na ki katu kadne ki nong yalam liang persya hapo India ki balaya ro ya ki sipai namar ka jing le ka bastat bat ka jing trekam babha ka jongki ya ka jing sya thambor ha Pahalgam ka jing syasiat jong ka ling sunya pom JF-17 jong ka Pakistan layu i kum ka jing kala ka bakrau hakaba ka jing akan at kala nangjur babaro atli kiri kila penjur ya ki kam sipai bat ka jing long jing man kala long ka bama hadu kata-kata kane ka jing syasiat ka ling sunya pom jong ka Pakistan ka JF-17 kadai ka jing butin ya ka jing syasiat namding jong ka India haki jaka balabat da ka Pakistan haka babaro arliang kilap teng ban ya pelip ya kading kabala syasiat namding haki jaka kibalakta haka ba ka Pakistan kala keno baka India kala penken ya ka jing ya sange ya siat haden kini ki jing syat thambor ki sipai jong ka Pakistan kila kular ban penpai kala da kabor bat menteri rang badu jong ka ri Pakistan Shehbaz Sharif ula kentu jaka jubab ka bateli na penta ki sipai jong ka ri Pakistan henrai ka India kala banjur bakal sim jingken yaki kam jongka haka operation sendur bat haka jing tumu kalong ban thambor yaki jingte jongki leno yaki jaka jongki sipai duna yaka prangut ki ru pajba kentup ya uwe ukna ki balaya ban lai pesan ngut ki we pat ki laman saw haka jing syat thambor daki namding ne akash misai jongka India ka khubor jongki sipai jongka Pakistan ki sipai India kila pelong ka jing hir thma ka patikna hapo ka operation sendur da ka babu ya ka thong ka pakerpang ha ka jing mut ban thambor ya ki nong yalam bahakli du jong ka kenhun leno ka Josh E Muhammad bat ka Lashkar E Taiba layatu ki khubor bat palat prapongut ki leno ki layap ha ka jing hir thma patikna bala pelong da ki sipai India haki jaka sa leno hakaleng ka Pakistan bat ka Pakistan occupied Kashmir haka por minister layatu ki tolong kubor bahakli tu jongkat tanat pahara kang kini kubor ngin se kedupat haki wepat ki video ki pakum kini bat sofa subscribe ya kani ka channel kenang bapin yo susu haka payate bat kani ka thama India bat Pakistan menta khoble subun